Hinne kasi kinoi kai terminate contractual teacher support kashatri jong ka LP school contractual association kila jaumat badiam hakmat jong magistrate ban IT na ikikat kisla ki jongki hak sarkar nama nakaliang ki bor jong ka an kim sha yu president ban lidrung biang bat kinoi kai has secretariat ban IT ikat kisla how chief minister komtai ka shang hakmat jong ka embos ban IT ikat kisla ki jongki how magistrate ban ai man pini how chief minister ikat kisla ki bakin top ki ipek adhar license ki mark sheet bat ki kwe ki jingdan kam Hakani kasi kila ang badrai bakin pendam noi kijing ki kabrani akumbala south ngi lenter hakabau chief minister umsham lapdeng kijing dawa jangki kabalong hennen kasi haskatrian but aku akan di pau tangkani kawe nagaleng jonga so chief minister badan buram jong kejala ke jong asar larapi long sisa unong sensar jong kejala tibriu tiblai Naik ba kumba pikwa ba pitmu bagaj bangin IT le kejong kejing im sapi ki ong ba ngimdon hok ban im hang nes la prathai namar bangi dai tang kinong ki kontrak ngi nga IT le jong kejing im sapi ba phin prakhat phin le ai rengas ngau ba nga babi ban im hang nes la prathai jinla da ngamdon hang nes la prathai kalong ba kanami kini ka huri hura jing sang la persang ban kongo ya ka jing batha ka jong phi ban he pan san ban ai jing nang jing start ki khon ki ti jong ka jala hanrai asngosi ba hinyo ben ba namar bangi re tang kinong tai ya kim lang ka salang ya kari bijak penreu ni omat ya kani ka appreciation certificate ka BPI hangi te blai sibon tangba kini kawai ngakwa ban ong ya i chief minister badan buram jongi wat namlin ban keno ya kawai yo ba kawai kasngi pin keno yo pa jong phiu blaya bro wat namlin ban keno ya kiwai snobha chief minister badan buram yo ba kawai kasngi pi keno ya ublai ro nga dakaman sim jong jing smokia namar ka ke jingle ki jong phi ngai ti kini ki kot kisla ka jing em ka jonga sapi ba pinsim bat khila ban panongkam hakanu kanu ka bentaro ngam sngo ai nganam yele persa bat kumta hakani ka por dakaman sim jong ka mon la jong hi daka mdon ba panbor yang aban le ikini handai ngas ngotu ba kadai ka jingkutlat yang handai kadon tang ini we kentin sar ubarit udon lakakala ubarit udon lakakala wat pensarong yelede na kabanta ka balasay namar mem tip ka e ka banjia yame ha ka basisni te sim yakini ki kajingem ka jonga sapi abat ngan IT ya kene lengba magistrate ibalayarap yangi nadu kabangi sedang kabangi don hangne kamtam takim ka jong u sar ngi da appreciate ya kajing prestam ka jong ki ngi sngongo ya kajing irap ka jong ki ngimdon kanu ka ajing ile persa sir ini original bukti kare kajing im jonga ngaso kare kajing im jonga te ngamdon kanu ka yupi bai ngathai media kin sakti kata kini kita gitu pengan jonga gade ki chim jonga ni baro ngathai kalalong group hangne bat sobha haba kasha ka ain kamsha yenga ban lechate berkat pernekai kemudba ngam la ko abani le persa ka ain tu supon poi ba ikini baro ngadon nadu jong ke kelas 12 nangta lagi jong ka BA di dialet nangta kiton kini ki school circuit jonga nangta pangkita hi kini ki kai pik pankat driving license nangta ka adhan ka government ba dakamang kerpat nama tang tibama yakani isngau ya ka jingdo jing mentoy jong kane ka ba PI contract daki pau ba daki kat snem kalau ka jingdo ka ba kraw yangi ka ba ka ka jongi ka layat
Tinang ni sa kamat ba. Kakarpat ika sokal baka namay. Ika kontrak. Bakin trade aki Paul snap na makapendo. Yangi kapeniap ay kajing kajangi. Te tangkum tahi ku dari sibuan nga ngakarpat ba nang ni sa kamat. Bahkan penduk no kenya kum kani ka ba ay kontrak basis daki Paul snap na maka kajangi kalayat. Tangkum tahi